kalian kajongate ngapenrem ya kum kine ki bro ki masukwa ban le politik ya kane kamat tang bom penpau ya ka kentin jantie piau daw ni ya uba arden ba ukran sepang ka reservation policy kam long pi don kam ne teli kendriam upenar ubohoi war maram lengam baro kine kide ki pat khasi bayar wat nom pharie ya kajat benreu hello bro te na kalinga jungang apriang sob hai pi baro sekani ka video bat ka kwa ban reacts ya ka jing wo ni wo daw jung sunga halang dahar bat wailat mikisela ya uba arden balai kini arngut kinong elam jong kane ka jaj bereu jungi balai kila klet mo ya ka kentien jong long swa man swa khenriam upenar ubohoi war maram lengam baro kide kipat khasi bayar balai kini kila klet ya kane ka kentien jong long swa man swa hato kim tip mo ya ka kren khasi hato kim pule mo ya ki dak tho jong khasi balai kini kila klet mo ya kane ka kentien jong long swa man swa balai menta ki woni wadaw ya ka jingdawa jong barden nakamta 100% bade ban kentup ya ki khasi kentup ya ki jantieru nrei barden u claim mention ya ka kentien jantie kumta kini arngut kinong elam kila woni wadaw ya lade kidan haka sorkar nrei ki woni wadaw ya ka jingkren jong barden balai ya lade kidan haka sorkar balai kimlei nagamta ka reservation policy jongi ki khasi bat jantie balai usua halang dahar bat u wailat mi kisla kimlei nagamta ka reservation policy bat ki woni bat ya ka jingkren jong barden kini arngut kinong elam te imat ki le politik imat da kini ki jing woni kin sa penlong politik nakamta ka by election jong ke election MP kade ka but politik jong ki lada kam de ka but politik balai lade kide ki khasi haga jingsha namar ki khasi bat ki jantie kide ka juhi khenriam upenar ubohoi war maram lengam baro kine kide ki pat khasi wat jule politik ya kane ka isu namar kalong ka jingja buram epi pidana ka sorkar haga jingsha phimdai ban penpau daka jing sngau jaj benreu balai phi sngau ban penyapher jaj benreu hapdeng ki penar bat ki khasi mangi ki badai na mauyang bat na maram haga jingsha ladang iwoni ngide ban woni ndrei ngim woni ya ka jingkren jung bardan namar ngi sotu ba mangi ngide ki khasi balai fi woni ya ka to ka jingdawa jung bardan nagamta ka reservation policy haka jingsha lara fidon haka sorkar lai fidai ban kersan ya ka to ka jingdawa jung bardan namar bagi garo kiyo adu 100% kasit nagamta ka reservation policy kadba ki khasi janti pat lakan thuplang nadu u khendriam upenar ubohoi war maram ulngam baro kine ki hap 100% ngi khambun pat mangi lakan thuplang bat bohoi bat war bat penar bat maram bat lengam lakan thuplang ngiyo 100% khambun pat mangi bani garo ubarden udawa hapo 100% nabar ban pentam kata umlong namar kakut ka musli nrei 100% ubarden udawa nagamta ka reservation policy jongi khasi jantie balai kine ki minister sorkar balai ki ale politik ya kan gamat tang uba arden bat uba adalbat uba ra ya kan gamat kran hapo assembly nrei kine te kiwe kum kilun dat mau kum kito kilun dat mau ki basu thatsngi hausiap bat hakimau hakapor basit sngi kine kilong kumju kisyong hakasuki kum kilun dat mau kisu syong kaeng to kisu that aramela jong te nakaleng ka jongate ngapenrem ya kum kine ki bro ki masukwa ban le politik ya kane kamat tang bom penpau ya ka kentin jantie piau daw ni ya uba arden ba ukran sepang ka reservation policy kam long pi don kam ne teli
Kendriam upenar ubohoi war maram lengam. Barok kini kede kipat kasih bayar. Wat nom parie ya kajat benreu. Kublai sibun. Ngisai siang biang hak web ki video.